Sa shisien pat pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong ka Potternet, sha kane ka khubor step ïa kaba ngi ju ai na ka sngi sha ka sngi, ïa kaba ngi pynsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei na ka por sha ka por, na ka step sha ka step. Ba nga ngeit ba ka ktien ka jong U Blei kan nang ai bor shuh shuh ïa phi. Ha kane ka sngi nga kwah ban pule ruh na ka kitab ka jong u Isaïah, kane ka lynnong kaba 35. Nga sngew ba U Trai u phah ïa nga ban pule na kane ka bynta. Bad ka don ruh ka khubor kaba khraw na kane ka lynnong kaba 35. Naduh ka dkhot ba nyngkong ter ter, ka heading hangne ka ong, kiba la siewspah jong U Trai kin wan phai. Ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne: Ka ri khlaw bad ka ri kynjah kin sngewbha. Ka ri shyiap ruh kan shad kmen bad kan phuh kum u tiew kulap. Kane ka kren shaphang ka dohnud jong u briew. Lada ka dohnud jong phi ka la long khlaw baroh shi katta, ka la long ka jaka kaba kynjah lane kaba sngew kynjah. Ka Baibl ka ong, ka ri khlaw bad ka jaka kynjah kin sngewbha. Nga ngeit ba U Trai un ai pat ïa kata ka jingsngewbha ïa phi ha kata ka jaka kaba kynjah, ha kata ka jaka kaba khlaw, ka bym don mano mano. U Blei un ai phi ïa kata ka jingsngewbha. Nga ngeit ba U Trai kumba u snem u la thymmai, U Trai un ai phi ïa kata ka jingsngewbha. Ka ri shyiap ruh kan shad kmen. Phi sngew tyrkhong shisha baroh shi katta, u snem ba la leit noh ani phi sngew tyrkhong kum kata ka ri shyiap kaba tyrkhong. Hynrei mynta u snem nga sngew ba U Blei un ai phi ïa kata ka jingshad kmen. Bad nga ngeit shisha haba phi long ki briew ki jong U Blei, U Blei un ym pynsahkut sah hajuh ïa phi, un pynkylla. Don na pdeng jong phi phi la shu ïam, don na pdeng jong phi phi la shu sngewsih, don na pdeng jong phi kat shi ba peit tang ka jingkut lad suda. O shisha ka la long shisha kata ka ri khlaw na ka bynta jong phi, ka la long shisha kata ka ri kynjah, ka la long shisha kumta ka ri shyiap kata ka jingim ka jong phi. Hynrei U Trai u ong, phin shad kmen bad phin phuh kum ki tiew kulap. Kan don ka jingphuh mynta u snem ha ka jingim ka jong phi. Kum u tiew kulap uba itynnad bad uba synmah u bih, kumta ka jingim ka jong phi ruh kan long ha une u snem. Phi kiba la siewspah jong U Trai. Te dei hangta nga kwah ban ong ha kane ka sngi, phim donkam ban khuslai shuh. Namar U Trai u ai ïa nga ïa kane ka khubor ban pule sha phi ïa kaba u kwah ban leh kumta ïa phi ha une u snem uba mynta. Ba ka Baibl ka ong kumno, kan phuh kyrhai bad kan shad kmen da ka jingkmen bad da ka jingrwai keiñ. Bad ïa ka burom u Lebanon yn ai ha ka, bad ïa ka jingbha tam u Karmel bad ka Sharon kin ïohi ka burom U Trai, ka jingbha tam U Blei jong ngi. Phin ïohi beit ïa kata ka burom ka jong U Blei ha une u snem. Ïa kata ka burom kaba kat ka burom. Phin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Namar U Trai u la kren ne, phin phuh kyrhai, phin shad kmen da ka jingkmen bad da ka jingrwai keiñ. Hooid, baroh shi katta phi la shu ud da ka jingsngewsih, phi la shu ud shisha da kata ka jingbyllaw ha ka mynsiem ka jong phi, da ka jingjynjar phi la shu ud. Hynrei mynta phin kynud da ka jingrwai ka jong U Trai. Phin kynud da ka jingkmen, ka mynsiem jong phi kan kmen. Ba ka Baibl ka ong hangne, to pynkhlaiñ phi ïa ki kti ba tlot, bad to pynskhem ïa ki khohsiew kiba sator. To ong ha kita kiba ka dohnud ka sheptieng, to long skhem, wat sheptieng, ha khmih U Blei jong phi un wan lem bad ka jingpynhiar kput, lem bad ka jingleh kylliang U Blei un wan bad un pynim ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata, teng teng phi sngew ba ki kti jong phi ki la thait, ki la tlot shisha. O, ka khohsiew ka jong phi, phi sngew kumba ka la sator. Ki la sator kita ki khohsiew jong phi, phi sngew ba phim lah shuh ban ïeng, ki kti ki la tlot, ki kjat ki la sator. U Blei u ong to pynkhlaiñ. U ong to pynkhlaiñ, un pynkhlaiñ ïa ki kti kiba la tlot ki jong phi, kita ki khohsiew kiba la sator jong phi. Un pynïeng pat ïa phi sa shisien. Un pynïeng pat ïa phi ba phin lah ban ïeng bad ban jop ha une u snem. U Blei un ai bor ki kti ki jong phi ïa kaba phi lah pat ban trei ïa ka kam ka jong U Blei. Lada se phi la sator kita ki khohsiew jong phi, phi la kyllon ha ka pop, U Trai un pynïeng pat ïa phi ha ka burom bad ha ka hok ka jong u. Un pynïeng ïa phi. To ong ha kita kiba ka dohnud ka sheptieng, to long skhem. Phi sngew sheptieng, don hapdeng jong phi phim nang ïohthiah, don hapdeng jong phi phi sngew khuslai, phi sheptieng. U Trai u ong, to ong kita ki dohnud kiba sheptieng, to long skhem, wat sheptieng ïa khmih, U Blei un wan lem bad ka jingpynhiar kput. U Soitan u pynsheptieng ïa phi, U Blei un pynhiar kput ïa kine ki bor jingdum ha une u snem. Kin wan na kawei ka lynti, kin ïa phet ïap na ki hynñiew tylli ki lynti. Bad U Blei u ong ngan ïaleh ma nga ïa uta u nongïaleh jong phi. Ba nga kynmaw ba U Blei u ong ïa u Moses katba ki don hapdeng jong kata ka jingsheptieng. U Blei u ong ïa u Moses, kine ki Egypt kaba phi ïohi ha kane ka sngi, phin ym ïohi shuh ïa ki lano lano ruh. Bad nga ngeit ha kane ka sngi kaba mynta U Blei u ong, kane ka bor bymman, kane ka bor ksuid, kane ka bor jingtim, kane ka bor Soitan kaba wan ban pynsheptieng ïa phi, naduh mynta ka snem phin ym ïohi shuh, naduh mynta ka sngi hi, ha une u snem baroh shi snem phin ym ïohi shuh ïa uta u Pharaoh lane ïa uta u ksuid, ïa kita ki nongpynsheptieng ïa ka jingim ka jong phi. Namar U Blei u ong ngan pynhiar kput. Kumba U Blei u pynhiar kput ïa u Pharaoh, ki da ïa ngam lut ha kata ka duriaw ba saw, U Blei ruh un pynngam lut ïa kita ki bymman keiñ ha ka duriaw ka jong u. Bad nga ngeit U Trai un leh ïa ki kam bah na ka bynta jong phi. Un leh kylliang U Blei, un wan bad un pynim beit ïa phi. U Blei u la peit baroh shi katta ba u Soitan u la leh beiñ palat ïa phi. U Blei un leh kylliang ïa u bymman. U Blei un leh kylliang ïa ki bor jingdum bor ksuid kiba wan ban thombor ïa phi, kiba wan ban leh beiñ ïa phi. U Trai un leh kylliang ïa ki. Hato kam dei ka khubor kaba kmen? Nga sngew ba ka dei ka khubor kaba kmen na ka bynta jong ngi lang iwei pa iwei ha kane ka sngi kaba mynta. Hooid, U Trai u ong biang hangne, ynda kumta ïa ki khmat uba matlah yn pynpeit, bad ïa ki shkor uba kyllut yn plie noh. Phi sngew kumba la matlah shisha, phi sngew kumba la kyllut. Teng teng ki jingeh haba ki wan, kumba ki apostol ki jong U Trai ki ïohi ïa U Jisu ba ïaid ha ka duriaw, ki i pynban ïa u kum ka rngai. Ha ka jaka ba kin ïohi ïa U Jisu, ki i pynban kum ka rngai. Hooid, ki apostol ki jong U Trai, ynda haba U Jisu u la mihpat, ki ïaid bad U Jisu baroh shi sngi sha kata ka lynti sha Emmaus. Hynrei ka khmat jong ki la pynthame noh. Bad kita ki khmat jong ki ki long kum kiba matlah te kim ïohi. Wat ka shkor ka jong ki ruh ki ïohsngew ïa ka ktien, hynrei ki khlem sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Trai. Nga ngeit shisha mynta u snem phin pule ïa ka ktien ka jong U Blei, phin da ïohi shisha. Ba phin da ïohi ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi ïa ka bor ka jong U Blei, phin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei, phin ïohsngew ïa kita ki sur kiba bang kiba thiang ka jong U Blei, phin ïohsngew shisha ïa kata kaba U Blei u kren bad un ïai kren. Ka ktien ka jong U Blei kan kren ïa phi, ka ktien ka jong U Blei kan ai bor ïa phi. Phin da ïohsngew shisha, ki khmat kiba matlah kin peit, ki shkor kiba kyllut kin ïohsngew. Ynda kumta u briew uba dkoh un rin siat kum u skei bad u thylliej u bym nang kren un rwai. Ka Baibl ka kren ïa kata na ka bynta jong phi, ka ong ne, u briew uba dkoh un rin siat kum u skei. Phi dkoh ha kata ka lynti ïaid ka jong phi bad U Blei, hynrei mynta phin rin siat kum u skei na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Mynshuwa phim ju poi ruh sha ka jingïaseng, hynrei ha une u snem em, don 52 tylli ki taïew em ha ka shi snem. 52 tylli ki sngi Sunday. Nga ngeit ha baroh kita ki sngi ki jong U Trai phin poi sha ka jingïaseng, wat ïa kita ki jingïaseng ha ki poh-ïar ruh phin poi beit. Phin rin siat kum u skei, ong ka ktien ka jong U Blei, bad u thylliej u bym nang kren ruh un rwai. Phin rwai, phim nang ban rwai, phim nang ban kren ruh wat ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ka jingkren jong phi kan long kum ka jingrwai. Kita kiba ïohsngew kin sngew bang, kin sngew thiang bad kin ïoh diang ïa ka jingkyrkhu lyngba ka rmiang shyntur ka jong phi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, namar ha ka ri khlaw ki um kin kyrsoi bad ki wah duid ha ka ri shyiap. Kin mih ki um, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un theh. Kan tuid kata ka jingpynsleh ha ka jingim ka jong phi. Kan tuid ha une u snem. Phin ïohi ba U Blei un da kyrkhu ïa ka jingpynsleh. Phim pat ju mad jingpynsleh mynno mynno ha ka jingim jong phi, hynrei ka jingpynsleh ha une u snem, U Trai un pyntuid na ka khat ka jong u. Ka jingpynsleh kan wan na phi, kan da tuid naduh ñiuh khlieh ñiuh tmoh bad kumta ha ki rmiang jaiñ. Ka jingpynsleh ka jong U Trai kan tuid. U shyiap uba shit un phyrnai, un long kum ka pung, bad ka khyndew kaba thrang um kan long kum ka umpohliew. U shyiap uba shit un phyrnai. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ka jingim ka jong phi kan phyrnai. Ha une u snem kan phyrnai. Un long kum ka pung, ka khyndew kaba thrang, kan long kum umpohliew. Phin mih shisha ki dei ki umpohliew na ka dohnud ka jong phi. Baroh shi katta ka dei ka jingim ka jong phi ka dei kaba tyrkhong, ka jingim ka jong phi ka dei beit kabym don ei ei. Kaba long tyrkhong beit, phim don ïa ka jingkmen, phim don ïa ka jingsuk, phim don ïa ka ktien jong U Blei, phim don ei ei ruh, phi tyrkhong. Hynrei mynta phin kylla long ka umpohliew. U Blei u kular ïa kata. U ong dei ka jaka shong ki myrsiang, ha kaba ki dem yn pynlong u phlang lem bad u khah bad u sder. Kin pynmih kita ki jingjyrngam. Baroh shi katta ym don jingthung, ym don jingmih. Ka long beit ka ri khlaw, ka ri desert, mo, kata ka ri kaba don beit tang kita ki shyiap. Hynrei mynta ha kata ka ri shyiap U Blei un pynmih ïa ki jingthung, un pynmih kein ïa kita ka jingseisoh ha ka jingim jong phi. Phin trei, phin ktah, phin ïohi ka jingseisoh. Baroh shi katta ka shu long beit kumta hi, ka shu biang na don na pdeng jong phi ruh. Phi la nang tyrkhong, nang tyrkhong. Hynrei une u snem nga ong ïa phi, mynnin nga la kren ïa ka khubor ba une u snem dei u snem jong ka jingaiei. Kaei ka phi trei da ka kti ka jong phi, kaei phi leh, phin ïohi ïa kata ka jingseisoh, ïa ka jingjyrngam ha kata ka jingtrei ka jong phi. Te ka lynti bah kan long hangta, bad ka lynti yn khot ruh ïa ka lynti ka jingkhuid. Phim don lynti baroh shi katta, phi sngewkut lynti, phi sngewkut lad. Hynrei kan long ka lynti ba ka lynti bah, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba yn khot ruh ïa kata ka lynti, ka lynti ka jingkhuid. Mynshem snem lehse bun sien la ngop shi ngop ha ka pop. Hynrei une u snem u long u snem ba U Blei u plie kane ka lynti, phin ïaid ha ka jingkhuid. Phin khuid ha une u snem. Namar U Trai u ong un plie ïa ka lynti bah. Kan long hangta ka lynti yn khot ruh ïa ka lynti ka jingkhuid. Kiba tngit kin ym ïaid halor jong ka. Nga ngeit phin ym ïaid shuh ha ka lynti jong ka jingtngit. Phin ym ïaid shuh ha ka lynti jong ka pop. Ne ban ïadon bad kita kiba pop, ka lynti ka jong phi kan long bad uta uba khuid. Phin ïaid ha ka lynti. Ba U Jisu u ong, nga long ma nga ka lynti. Phin ïaid bad u uba long kata ka lynti. Ba U Jisu u dei uba khuid, kumta ruh phin long kiba khuid ha une u snem. Ba ka Baibl ka ong, kiba tngit kin ym ïaid halor jong ka, hynrei kan long ïa kito ki nongleit jingleit shisha kein, kiba beit kin ym bakla ha ka. U Blei un pynbeit ïa ka lynti ïaid ka jong phi. Un pynbeit ïa ka jingmut ka jong phi. Un pynbeit ïa ka dohnud ka jong phi. Phin ym bakla shuh ha une u snem. Lymne u mrad ba la lot un ym leit kiew hangta, un ym shem ïa ki hangta. Kan ym don shuh ka jingshah ban beiñ ïa phi, kan ym don shuh kita ki briew kiba leh lalot ïa ka jingim ka jong phi, ka jingshah thombor ka jingim ka jong phi, kita ki mrad, ka jingim ka jong kita ki briew ki long ki mrad kiba leh beiñ ïa phi. Shisha kata ka mynsiem mrad kan lait na phi. Ba kita ki mynsiem jingdum kiba long kum kita ki mynsiem mrad kin ym lah shuh ban ïaid, ban leh donbor ha ka jingim ka jong phi ha une u snem. Hynrei kiba la siewspah kin ïaid hangta, tang kita kiba siewspah ki jong U Trai. Ka lynti kaba khuid, bad ka lynti bah, bad ka lynti kaba beit, phin ïaid hangta ha une u snem. Te kiba la siewspah jong U Trai kin wan phai pat, bad kin wan lem bad ki jingrwai ka Seion. Ka jingkmen bymjukut ruh kan long halor ki khlieh jong ki. Kin ïoh ka jingsngewbha bad ka jingkmen, ka jingsngewsih ruh bad ka jingud kin phet noh. U Trai u la dep kren ïa kata na ka bynta kiba la siewspah jong u. Ba nga ngeit lada phi la dei kiba siewspah ki jong U Blei, ka jingsngewsih kan kylla long sha ka jingkmen, ka jingïam sha ka jingrkhie. U Trai un pynkylla khongpong lut ïa kita kiei kiei kiba rim mynshuwa, kita ki bym larkam, kita kein kiba la long shisha ka jingtim, bad kata kaba la long shisha kein kata ka jingbym seisoh. U Blei mynta u snem un pynkylla sha ka jingkyrkhu ïa kiei kiei baroh. Phin long shisha kita ki briew kiba rwai, ong ka ktien ka jong U Blei. Te kita kiba la siewspah U Trai kin wan phai, bad kin wan lem bad ki jingrwai sha Seion. Phin rwai, phin ïaroh, phin kmen, ka mynsiem jong phi kan shu kynud ïa ki jingrwai ki jong U Trai. Ka jingkmen bymjukut ruh kan long halor ka khlieh jong ki. Ha ka jingmut jong phi kan wan beit tang da kata ka jingkmen. Ha ka dohnud jong phi kan shlei tang da ka jingkmen. Kin ïoh ïa ka jingsngewbha bad ka jingkmen, ka jingsngewsih ruh, ka jingud kan phet noh. Phin ym sngewsih shuh ha une u snem, kan ym don shuh ka jingud kaba phin shu ud sa em la kut. Une u snem u la thymmai, ka jingim jong phi, ka jingsngewsih ruh ka la kut, bad ka jingud ruh ki la kut noh syndon. Une u snem u long u snem uba la kyrkhu ïa phi. Te dei tang da duwai ha kane ka sngi kaba mynta, kumba ka ktien ka jong U Blei ka la kren ha ka dohnud jong nga. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa nga ban kren ïa kane, ka dei na ka bynta jong phi ha kane ka snem. Te nangta pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Blei, long phi kiba la siewspah jong U Trai, long phi kein kita ki briew kiba shakri U Trai. Ba une u snem shisha U Blei u la pynkhreh ïa kane ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi. Ngin ïa duwai. Ainguh ïa me ko Pa, ba me kren ïa ngi ïa kane ka ktien, ko Kynrad Trai, ha kane ka por. Lyngba kane ka ktien kaba im, ka bym ju kylla ka jong me, A Blei. Me la kren bad kan urlong, me la kren ko Trai bad kan jia beit thik kumta. Ïa kine ki khun kiba la siewspah ki jong me, Trai. Trai, nga tip ba lada mem kyrkhu ïa kine ki khun, ïano pat men kyrkhu? Lada mem pyndep ïa kane ka ktien, ïano pat men pyndep, ko Trai? Ba kine ki khun jong me, haba ki la ngeit, haba ki la ong amen ïa ka ktien ka jong me, to ai kan long shisha kumta kein. Ba ka ktien ka jong me, ko Trai, kan long bad kan roi bad kan manbha ha ka jingim jong kine ki khun. Une u snem un long ba la kyrkhu. Phi kiba la siewspah jong U Trai, phin long shisha kiba la kyrkhu, phin long ki briew kiba dap tang da ka jingkmen, ym shuh kiba sngewsih, ba kan ym don shuh ka jingud naduh mynta u snem. Phin dei beit tang ki briew kiba ïaroh bad kiba ainguh beit. Phin ïohi, phin ïohsngew bad phin da mad ïa kata ka jingbha ka jong U Blei ha une u snem baroh shi snem. U Blei u nang kyrkhu ïa phi, u nang pynsleh ïa phi. Phin nang long kiba la siewspah, kiba shakri, kiba khlem man thait tad ban ïaroh ban mane ïa U Trai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. U Trai u nang kyrkhu ïa phi, u nang ai bor ïa phi. Bad kumba nga ju ong na ka por sha ka por, lada phim don jaka leit shano shano, phim don jaka shakri Blei shano shano, phi lah ban wan sha ka Portnet, ka jingkhang jong ka Portnet ka plie na ka bynta jong phi. Wan, ngin ïoh ban ïa shakri lang ïa U Jisu Khrist. Ngin ïoh ban mane lang ïa u tad haduh ka sngi ka jingwan ka jong u. Trai u nang kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat. Khublei shibun eh. Amen.